Ka step ka basuk ka bakmen ya pi paro nyangu yau play ulo penla yangi bandon bentah ka bakum kani kapor bat ngai ku play ya pi paro ki papej ya kani ka Good News TV balawalam syapi lam bagani ka program wan ban mani bat ngai ku play hak kerteng ka bathiang tam ka jong try bat nong pen im ujang yu Jesu Christ ka jimpuson hakani ka step kalong naga gospel ka jong Matthias nagalanong ka ba arpu pra kadkhot ka ba ningkong hadu ka ba shipho ngan puli tinya dekhot ka ba san bat ka ba hendriu ka ba ong kumni hendrei uta u angel udayathu ula ong hakita ki kentei tuwat shepting phi nabangatip ba phi yawat yau Jisu yau balasa narpana don hangni na baula mi no kum baula ong ali tukmi ya kacaka haka baula thia utrai kapang pedeng jong kaching puson haka ni ka step kalong kaching mi pat kaching job ka bakrau tam menta kadika sngi jong kaching kmen kadika sngi jong kaching job ka jong Jesus Christ ubo trai ujongi haka Good Friday ngimat ya kajing sngosi ka Saturday hadin jong ka Good Friday ngimat ya kajing jar ni i kuba omdon shu kajing kermen henrei menta ka step kalong ka step jong kajing kermen ka step jong kajing job ka bau Jisu ulami pat bat kani kajing yuthu kana haka gospel ka jong Matthias ka ba arpu pra ka yuthu yangi yakani kajing shisha ka ba krau haka step rengap ka Mary Magdalene bat ka weipat ka Mary kilalet sya kajing tep kilet om ban yo i ya kajing mi pat ka jong Jisu henrei kilet da ka mensim ka bas ngausi kimut bakacing yap kalakut bat kacing yat lenti ka jong ki ban but yau Jesus Christ kalakut no henrei ka ka bachia hagani ka step ki don ki jingchia ki bakrau baka khendau ka ki ujumai bakrau ukhi u angel ulawan ban pentulun yau mau bat uong wat shepting don hangni ulami pat kumbau laong kani kalong ka jingchia ka bakrau kilet wat yau bayap henry kishem yau ba im bat umau balakang haga jingtep la pentelun no yau umau unamla ban kang yau trai ujong yu Jesus Christ bat kacing yap kanomla ban bat yau haga jingtep haga ni ka step ngakwa bangin snau thu yakilai teli kijing shisha kabaning kong kajing mi pat kapen i bau blay ulong ubayai ne hakikitin ki jong u Jisu uong bangan sami pat kani kapen i bakakitin ublay kamju bakla habau Jisu uladep yathu lupa haki senran baun sasya ya kajing shitom bat baun sami pat hagasngi kabalai ula pendep thik kumbau laong ladau blay uyai ne ban pendep yakikitin kabau ula kren hagani kajing mi pat ulong ru ubayai ne ban pendep yaki babun kijing kular kabau blay ula kular nakamata kajongi ula kular ru ban map ula kular ban yadayangi bat ukular ru ban don rengkat bat ngi hakipor baro kajing shisha ka baar ka bangikwa ban snau thu kalong bakajing yap kamdei ka bakut kajing mi pat u Jesus Christ kapen kelai yakinong kapen kelai
kejing mut kejing perkat kajong kinong but kijong u shua kejing mi pat kejing yap kalalong kejing kut bat kejing snausi kajong kinong but kijong Yesus Christ henrei hadin kejing mi pat kejing yap kalalong tangkum kejing khang ban let sya kejing im kaba kham bha kibanget kim don kam ban syap ting ya kejing yap kaba ken chado namar ngitip baka mensem kajong ni kan yo ya kejing im kaba thamai bat kaba kham pernai ya kaba oblei ukular ban ai namar bau Yesus Christ uladep ban job yaka hangni ngiyo i baka jingdum kanom la ban bat kanom sa junom kasngi tho ding len ka Good Friday ka jingyap ka jong Jisu kalong kapor baka jingdum katap yakinong bot ki jong u henrei ka jingmi pat kadi ka jing shai kani ka benta ka pen i baka bor jong ka jing im ka kham krau ban ya ka bor jong ka jing yap bat ka jing shai ka kham krau ban ya ka jing dum ki paralok ki ba it wat la ka jing im ka jong ni menta ka long ka badum ka jing im ka jong ni ka long ka ba snausi lani ka ba dap da ka jing sha job kan mau bakata ka jing dum kam sa junam ka jing shai bat ka jing mi pat kan wan ban pen pernai ya ka jing im bat ya ka lenti ka jong ni ka jing shisha ka balai ka long baka jing mi pat ka wan ra ya ka jing kela ka bathamai ka jing mi pat kam dei tang ka jing mi na ka jing tep henrei ka deban wan ra ya ka jing long ki bathamai ka pen kela ya ka jing snausi sya ka jing kemen bat ka jing mi pat ka long ka jing kermen na ka menta ka jong ni habangi nginget baka jing mi pat ka jing im ka jong ni kam ne shu ha ka jing du jing kermen henrei ka don ka jing pen kela ka bathamai de ka bor ka jong blei kini ki kentei ki balawan dang step perngap da ka jing snausi henrei kila lek pai pat da ka jing kemen habau trai ulami pat bat yau mau balapen telun no na kata ka jing tep hang ni ngakwa bangin snau thu bangim kren tang syapang umau ubadon ha ka jing tep ka jong Jisu mentangin kren syapang ki mau ha ka jing im ka jong ni menta bat menta ngakwa bangin keli bat ru tungin ye perkat bahatu don kinu ki mau ha ka jing im ka jong ni ki ei ki mau ha ka jing im ka jong ni ki mau ki bakhang ki ba penlong yang ni ban sngo banginom don shu kalat kalenti ki ei ki mau ki bakhang yang ni menta ailat yau blei ba un pen ken ria menta kesni kat tu kat ni tiliki nuksa ka balong ki mau jong ka jing shepting ka jing shepting kalong kum ki kenton mau ki ba pen deko yang ni ya ka jing nget ka jong ni shepting ya kalawe ni shepting ya ki jing kini ki mau ki khang ya ka jing nget ka jong ni paralok bait larangi don ya kini ki mau ha ka jing im ka jong ni ki mau jong ka jing shepting ya kalawe ka ba penlong ru na kam ta ka jong ni ban cengai na ublei bat
Lara kini ki don haga jing im ka jongi. Suki ki lak ru ban pencengai yangi naga jing don rengkat ka jong blay. Kanuksa ka baar kalong ki mau jong ka pop bat ka jing sngau rem. Kini kita ki mau ki ba khietam ki ba set yau briu haga jing dum. Pisngau ba pila bakla hadu kata-kata. Ba pinom don hokshu ban wan syakmat ke jong blay. Unong ruai syaman sim. Ha kendembar jing ruai ke ba arspa nyoku pra. Ka ba ongawan hakmat jong mi. Atrai ngamnut bancang. Ngadon ka jing long tongit. Ka jing sngau rem kapan. Jing isnay trai ngakerpat. Klem kerpat ngam waksya. Jing isnay ay ku kenrat. Ngan yap lam yo yaka. Ngaju yo sngau mensyua. Bat mentaru ngesngau. Bu Jesu Kris upodiang. Yakinong pop bakrau. Tu podiang terai tu podiang. Yang ngaru lembat ki. Tu map ki pop ru barok. Klem ken mau syu yaki. Kini ki mau ki badon haka jing im ke jongi. Ki mau jong ke pop bat ke jing sngau rem. U Jesu Kris upodiang. Bat umap nakam taka jongi. Leng baca ni ke step. Tungin ailat. Yau blay. Ba un pen telun. Bat un pen kenriak no. Yakini ki mau. Ki badon haka jing im ke jongi. Kanuksa ka balai ka balong. Ki mau jong ke jing sngau si. Bat ke jing du jing kermen. Ki ba khanglat nakam taka jongi. Ki ba pensa yangi haka jing dum. Kini ki mau ki wan haka jing im. Kabangi ya kendu ya ki jing cia ki ba sngau si haka jing im ke jongi. Habangi ngidu no ya ki ba iet ki ba thoin. Haba ka jing ya day. Para briu ke jongi ka pra bat ka kut no. Kani ka jing sngau si katap ya ka jing im hadu. Bangim yo isu ya ka jing syai. Don ki ba sngau. Baka jing im. Kam don jing mut syu. Kumbau mau haga jing tep. U Jisu. U penlong. Ya ki senran bandu ke jing kermen. Kumta kini ki jing cia. Ki penlong yangi. Ban sngau bau blay. U klet yangi. Ngia kendu. Haka jing im. Bat haka jing yat lenti ki jongi. Ki babun. Ngingi mat. Ya ki jing e. Henry leng baca ke step. Kabalong ke step. Jong ke jing kermen. Kabalong ke jing kermen. Nakamata ke jongi kalong. Bangin IT. Yau mau ubakang. Ya ke jing im ke jongi. Bangin IT. Bangin ailat. Yau blay. Baun pen kenriak. Ya kini ki mau ki bakang lat. Haka jing im ke jongi. Nget bau Jisu la job lupa. Ula job. Ya kini ki bor jong ke jing dum. Bat nishani aru. Bau Jisu Kris. Un ai hangi. Ya ke jing job. Dapat ngin mi no na ke jing tep ke bedum. Bat banginom sa syuk haka jing dum. Bangin mi syakmat bat ban sedang. Da ke jing im ke batamai. Bat bangin yalam bat ban menjalam ya ki weiru syaka jing kermen. Kum bakini ki kentai. Ki lelet syaka jing tep. Da ke jing sngau si handre ki wan pai da ke jing kemen. Bat kini ki lelet ban yathu ya kini ka kubor jong ke jing kemen syaki wei pat. Bau Jisu ulami pat na ke jing tep. Bat ngakwa ban ai ya ke jing perkat ilani ke jing puson ke bakerpang. Haga ni ke step. Umau umdei tang ubakang yau u Jisu ban mi. Henrei u kangru jaki briu ban yo i yau. Henrei haba yau mau lepen telun.
Tang bau Jisu mi. Henry ki briu ki yo i ya ka ching shai. Kum taru ha ka ching im ka jongi. Habau blay upen ken ria ya ki mau na ka ching im ka jongi. Tang bangi light ya ki ni ki mau ha ka ching im ka jongi shimet. Henry ki weiru ki yo i ya ka buram ka jong blay leng ba jongi. Ka ching mi pat kadai ka ching chop u Jisu. Bat ka ching chop ha ka ching im ka jongi ru. Ban penkut ya ka ni ka ching puson ha ka ni ka step. Ki henmen bat ki para ki ba i ki jonga. Ka kubor ka khot yangi. Tunget ha ka ching chop ka jong Jisu Christ. Tungin ai lat yau blay. Ban pen ken ria ya kini ki mau na ka ching im ka jongi. Bat tungin im da ka ching kermen bat ban im da ka ching im ka ba thamai. Namar ka ching shisha ka ba krau tam ka long. Bau Jisu Christ ulami pat bat ka ching chop ka jong Jisu Christ kan dei ka ching chop ka jongi kum ki banget. Ublay unker ku la bagani ka ching puson ka balengkot ha ka ni ka step. Tungin ya lait hau blay ha ka ching tuai. Ku kpa jongi ubah bedeng. Nyai ngu yemi ku terai lamba jongi ni ka step. Ka balong ka sngi ka ba krau ka sngi ka ching chop thiau ka chomi. Yaki bor jong ka pop. Yaki bor jong ka ching dum yaki bor ka jong soitan. Atra ya rap ru na kam da ka jongi. Bandon da ka chinget ka ba skem. Kumbami me ku terai mala job. Ya rap ru yangi ya ka bangingin job ya kini ki ching ki bawan ha ka ching im ka jongi. Ki babun ki mau khang ki ba khang. Ya ka ching im ka jongi ban chan shami. Ki ba set yangi ha ka ching dum. Ban pensa yangi ha ka ching dum bat ha ka ching du ching kermen. Ya rap ku terai kumbami mala job. Ban pentelun yang mau ba khang ha ka ching tep. Bat pentelun ru ya ki mau ki ba khang ya ka dot nut ka jongi. Bat nginget skem bagani ka ching mi pat ka jongi lama ka ni ka sngi. Kan long ka ching kermen na ka mata ka jongi ki banget hami. Sngau syak skori ka ching duai ka ching khot kerpat ka jongi. Na bagini pa na kerteng ka jong terai pat nong pen imu jongi Jisu Christ. Amen.